ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net foodish ordar mapi nginwan ra mangi hakhrdop yeng jongpi Dr. Inda Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology idai Dr. Baningkong haga jilla jongi ibala pentebet jalade ban sumaria ki badan jingshitom ki khlai ki bam light penjhi bha ki baat ki kijan mat ki badan kam ban le dialysis wan ban yakendo yi ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakasngi na do ka por shiphobaji min step shaneng Ka Meghalaya AIDS Control Society harangkat ka jinge trelang bat ka Bouncer Association of Meghalaya, ka Meghalaya Arm Wrestling Association, ka Hanyotrap National Youth Front, bat ka Talilang Welfare Society, kin penlong ya ka jinge lekay ya kunkti lane ka Arm Wrestling, ha ka khat artarik unay leber arajar arpuar, hapa ususo tam auditorium Shillong. Habakren bat kilat pathai khubor President Jong ka Bouncer Association of Meghalaya uba June Star Kharbuli uliatho bagajing penlong ye gane gajing ye khunkti kadai ne ka benta ban ailat ye ki samla ka jilla banya aireng bat ki wei pat kinong ye lekai be kensai jong ka than chatai lam mi ngi kari India nakaliang jong ba Alexander Kharkongor ubadai UIEC jong ka Meghalaya AIDS Control Society ulaong ba haswa ban pensedang ye gajing ye khunkti kan donru gajing pensai pat ba halor gajing long jingman ka pang HIV AIDS na kabenta ginong esim benta badi ki pat ba ki bawan sakhi hagane ka sngi ngiyo ekalat bat ngiya pakhat e kawe kisuri kawe ki chimut ban penlong e ka jinla kai Shillong am fight hakaba hakani ka jinla kai ka Meghalaya AIDS Control Society kan shim ya ka benta ban penyat ya ka awareness campaign bat ka pastunat kelong ba hakani ka jinla kai kinwan participate barok states hapot North East kata ka Assam ka Manipur Mizoram but kumta chapter ki states ki badan hapot ka North East but ka bastunat tolong sakwe ya kani ka jila kai jungi e-sports minister badan rom ila kan thup ya kani ka jila kai jungi hapot ka jingdap san post nam jong ka state kum ka way na ka sporting activities ban include namar ba kalade ka rinsan ba khamhe bat labun bun snem hiru ngi mishim layo banya pentulun ni kijin lakai khamtam habre ba kijin lakai amsling tengi penpau ka burom ya ka government ya ka directorate ng sports and youth affairs ka ba aila ni pentulun ni hitam hakani kijin lakai ngin kentup ru shibun ki special entertainment hakabari ka sporting activities hakaba dan uway rangan sai bangite bujoni but Andi kini le ka special exhibition match yang ka boxing nanta indon iba sanbok iba dan sap dan pong hakabari ka freestyle indon ki nongsteng sisters ki ba dan sap hakabari ka traditional song but kamjuru Mr. India men's physique iba dan rumnom meiru in one man ai ka special performance ban pen itna ban pen ipo ban pen ipiang habaki we ki state di one man ya sakhi ya kani ka ri pe ye chuni ka Shillong but baleng ai kerteng ya kani ka jinla kai ni ngani tournament ka Shillong am fight ni kwa ru ban sport ya ka kerteng Shillong ha kani ka ri India jungi ula ban job let's say komisyong na shabar na markin bun ki top player kin one ila ban job ya kani ka thong Ndai kinum job da kanono ka kerteng ila ban job da ka kerteng Shillong am fight dan Shillong strongest arm katahi nga try kan pensuk kit dan ni katahi kan pensawai ka kerteng Shillong ha ka babaro kinam tip omtang bakadai kari ba he srap ni kintip baki dandu kijin lakai ki kum ka am sen ka bangi ye kum kari bi ni Shillong ya kani ka jinlakai ngin pinyilakai hangthi hapo ka hall ka bangitip ususu tham auditorium sedang khatway terek ka bade ka Beijing day kan day hangte po maki ground kan baka event day nadu kapor shipobaji thek yang sedang hapo auditorium hall namar ba ni ay ka cash prize ni mla ban penbun ni kategori ngila shu ai no tang lai tuli ki kategori hakaba ngi ai san pesan cepo ki bangi ai kerteng ka featherweight nantas nyu pesan cepo ngi ai kerteng da ka lightweight but nyu pesan chenjong ngi ai kerteng da ka heavyweight
ki cash award prize each category kin ngin ai ba ya ka song tengka ka basko hajar yu nong job bawan baar ngin ai ka song tengka ka pasan hajar bat ya uta u strongest arm dan ulak do nakilak do ngin ai ka song tengka ka ba hajar kata ka kentup bat kentai chinra Kajing temu jo ni ka event bagi pelong mentah kalong kawai syaru bagi long ba I ka banya pelong rak kena no ki jingila kai mo hana kitir kam ba mentah ngila Muslim ki kam tuna ki sports ki sporting events di kum kajing trailang ni dekat ba kam trailang welfare society di ngiawan ngi perkan ba kum no ngila ban kawai bangin wan rak kita ngila kai syak lempung ba bakin ya tentan kum kata ka Muslim mo ya rajuk kaporu bakamnu bagi lembah sporting event pat bagi laban manda ki awareness program kamtam kemiyo kunyang HIV te kemapi ju small kapor ka Magleis Control Society ngi ju ya tie up bat ngi ju ya trerang hi kumnu bangin pensakriang susu ka message te nakapor ngi ju la ju le bon ki program nadu ki football ki cricket ki motorsport mentang asin ngi le bat ka wrestling te nginget ba Ketika event kami tangka mo tang bangi wan ban gap di ialah kejong kisap henry haju poru kan longka sport pada kos bang iba ki brio kita ban shimti haladi ba kumno ngi ilong ro hi nai lekai henry haju poru ngi di ban sutur hi kejong toy ba kejong dan kam kumno bangi di ban rat khong ye u HIV na fokus ti kejong di kata hi di main purpose kelomba ini ngodra syaki nong lekai syaki nong pet wan jungok hi kam tam ya dia kadika jikte de bat haju por kumno bangin highlight susu ya kadika ya ka mo ya jingdan kam ba kumno bagi de ben control kana kam tam yo HIV kum bagi tip HIV nak por nang roi nang par par kam tam aplengi samlah ki samlah de lumba kini ki sport ngitip bagi bobon ki samlah de nginget bangin ila man reach susu ila man poi susu syaki kena samlah nang ba ki bobon ken lat mo kendiat ke jing tray jungi nang ni te sebabun pat le se yo ki dan ke jung toy ka ba kongsan kalong ba kamtam kini ni event ki jukring ki ba te haba kidan ki ba hangta nong le se mo napo ka office ka jungi hila man tulong ki babun ki lat ba ai message kum ibu ki IEC mo IEC store hang tu IEC store ni judan ki pamphlet ki leaflets terdekat hi na kapor ni ai ki messages dah bingi announce hapo tu Kalimpong kenapa ki bri ki bawan jengau an pikai ki yasngo te ringkat ri ki dan ki banners bagi pedi yang ki jaka kenapa ki bri ki bayat nanti lene ki ba ki dan hatu jaka ki yo iri ki message te gawe ru ki dan ngendan so ro hi ka ikum ki ICTC ban mo mobile ban ba ki brio apa ki wan chatu jaka ki la rin patas lesen mar ba tenteng ki brio kim poi kenang sport ki hospital balik patas telah dadan kom gitu ki service bagi ai ha kom gitu Kalimpong ki brio ki bawan satu le se yo ki nomor lingkar bat ka awareness bangli tu le se yo ki wan patas nomor ki kalau kongsan haban patas kamtam ye ki babun mah ba nomor ba brio hi ba ember HIV kan bat stom kim dan di atas kim di atas kim tepi kita HIV te tenteng bon sen ki brio ki julap ialah dia berkitan HIV hadu dalam hadu kapor kam tam menyanyi babon le bom juya lectures te ladang ngim lectures wala dang ngil ngat HIV ru te ngim tip ha ngim tip pat ngi kum pendek dan ki we te kum kini ki awareness program bang kum omentan te lembah ki babon ki messaging mo ki strategi bengile te nginget balik se ki nong wan jungo te wat ki nong la karhi ken de kiru ken long sensitize te community organisation per neru le simo nanti khmat le sikila ben pick up ya mungkin ki event ka awareness program